Agajingan kai Indian Premier League hapreng ka Gujarat Titan Persha ka Rajasthan Royals. Haba pai shagre ka chingle kai ka Gujarat Titan kala khur ka nam job hadin bagalala bat pelim suk ka Rajasthan Royals da san peu praron. Bad haga ka chingle kai ka Gujarat Titan kala tit nengkong bad kalala ban kamai hadu ars pa khat nyau runs barham riu wicket naki ar peu over. Haga bau sai Sudarshan ulala ban kamai hadu pra peu ar runs. Kan baga Rajasthan Royals kalala ban kamai tang Shisha sam khandai runs bad hab baro ki weekend. Bad leng baga nagi jing job ka Gujarat Titan kala kiu syaga kerdan ka manengkong haga mi yekhen point. Agajing ka UEFA Champion League quarter final first leg hapreng ka PSG Persha ka Aston Villa. Haga nagi jing ka PSG kala khur ka nam job hadin makalala ban pelimsuk ya ka Aston Villa da laila Kawei. Ya gini gilai gol jong ka PSG la yo ban thep nengkong haga minit ka ba live khundai ya ka gol ka ba ar la yo ban thep haga minit ka ba saup khundai bad ya ka gol ka ba lai la yo ban thep ashwa ban kod ka ching la kai kata haga minit ka ba khundai peu plus r bad leng ba ga ka jing job ka PSG ka don jikerman bani Rung syaga semi final. Agway par ka jing la kai Champion League hapreng ka Barcelona Persha ka Dortmund haba phai syaga ka jing la kai ka Barcelona kala yo ban khi jar nengkong haga nega chingle kai haga minit ka ba ar peusan leng ba ura pinha ba leng ba nega shigol ka Barcelona ka tam haga kela step da shigol lanot aba phai par shaga kela mit ka Barcelona kala yo abyang ban chep ya ka gol ka ba ar haga minit ka ba sau peu pra leng ba Robert Lewandowski ba haga minit ka ban riu peu riu Robert Lewandowski uli yo abyang ban chep ya ka gol ka ba ar ka jong u haga nega chingle kai ba ga deru ka gol ka ba lai nagmenta ka Barcelona ba haga minit ka ba nyau peu nyau Lamine Yamal lu yo ban chep ya ka gol ka ba sau nagbenta ka Barcelona bad hadu bukut ka chingan kai ka Barcelona kala la ban pelim suk ya ka Dortmund da saulanon haga jingla kai CONCACAF Champion Cup quarter final second leg hapreng ka Intermiami Persha ka Los Angeles Football Club aba phai shakna ka chingan kai ka Los Angeles Football Club kala yo ban pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka ba khandai leng ba Aaron Long Henry Day ha ka minit ka ba live peusan Lionel Messi Ulio ban thap ya ka gol pania khai nagmenta ka Intermiami bad dai lemag na ka gol hadu bukot ka kala step paro artli ki kenhun kia khai ta marshi gol haga na ka chingla kai second leg Henry haga gol aggregate ka Los Angeles Football Club ka tam da ar la Kawei habangi phai pat shaga kela mit ka Intermiami kala la banile kai bha haga ba galayo ban thap ya ka gol pentam haga na ka chingla kai second leg lengbau Noah Allen haga minit ka ban riu Kawei bad ga dai ru ka gol pania khai haga gol aggregate badai haga minit ka ba pra peu sau leng ba ka penalty bala penti kana da ka VAR Lionel Messi ulio ban thap ya ka gol ka balai nagbenta ka Intermiami bad ga dai ru ka gol pentam haga gol aggregate badai lema ga gol la penlong ya ka Intermiami bagan pelim ya ka Los Angeles Football Club dan laila ka wei haga nga ching kai second leg bad laila ar haga gol aggregate baleng ba ga ching job ka Intermiami kalayo ban Rung sya ka semi final.